Ngarap da kajing sungo, yo blay sa sien ni kapor ka mamentaba da kajing sungo ya piru baro kiba snap at kiba shashkor ya ka kani ka kubor ni kapor ka bang kren ya pi ngai kublay sha fi pet ya ni ka video fi snap ni ka jingkren bat ngada ngetru bo trahi un karku ya pi haga ni ka sngi ka mamentalang ba ni ka kubor bat nga penpau ya ka jing sungo buram jing sungo ya pi amar haba fi sngo ya ktien pileru ya ktien ya sngo bo mensim bo koyuang pasibon ki mensim ki bakodar sibon apeng jongpi si shau pi pensno bhayo mensim ba khoi pi pensno bhayo trai ba yo sngo ga ktien de tang filong ki nong yo sngo re filong ru kita ki nong le ken ya ga ktien si shau trai udah sngo bha e anta jongpi udah sngo bang ya ga jingim ga jongpi bat ngada ngetru bo trai unang penlong shu ya pi kita ken ki jing ubi ki jong kres try habo pe ya fi usma ga jing ubi ga jong utan na fi ta ga ta bat finang ya ubi shu ha ga jing ubi ga jong try bat finang ya klan shu ha ga bor ga jing klan ga jong try bat finang long shu kita king ki nong plai ga ktien ya ga gospel ga jong try bat finom that finom luat tat ado ga singi ga jing wan ga jong play bat mensual se phim nang ra tang ban duai ru phim nang tang ban puli ga ktien ga jong blai ru phim nang phim sngol tho ero ga ktien ga jong blai hen re menta khndiat pa khndiat tiat pa tiat fila nang ban puli ga ktien fila nang ban sung tho ye ga ktien bat ya ga ba fila nang ru ban duai mensual tang duai di sha ru phim nang hen re menta fila sedang ban nang ban duai bat nga nget ru bo trau nang pen slek shu ye pi ya ga ba finang la ru ban duai wat di bapang gi sitam kita gi breu gi syate sya khom gi bor gi kso gi krei ba ngai suki pasuki utrahi un ai bor fi tang ga wei utrahi kwa fi ga long ba pin yai ne haga jin shakri fin yai ne au trai ba finom pai shakamon ne shakadiang finom pai shi wei pat gi blai ban mani ki ne ban shakri ki henre ban shakri be tang yu trai ba tang yu hi ya ga ba fin yo ban pen sno ba tadeng ta sti ga maning kong ski koren gal nong ga bakhat san ga khot ga basan upra ukran ong kumne ko ong ko para banget ba i jonga ong to long fi ki be yai ne scam bat ki bam kan ria no bat ki bam man kar hai man la ka sngi ha ga kam try da ga ba fit scam mi ga ne ga wai ba ka ta ga jing 3 minute ga jong fi kan long ga balen ai ken how try tadeng ta nga tip ga ne ga wai yai ne scam but what kan ria no ong ga tin ga jong blai to long fi ki be yai ne scam pat bakin pinlong kita ki banom kan ria no nagata ga jing shisha naga jing dai ga jong firu bat u chisu par ganget abu shakri bat fi shakri u try fi shakri ba ya shakri u try am u blayam unang karku fi unang pensat bor fi paga babel ga krani ga ta naga shti ga banen kongru ga jong petros kanil nong basan ga khot bich pok ong u try la khot fi shakata ga buram ga jong o tadeng ta ukhat ye biru sya kata kajing ya shitam ka ba tang shipor ka ba tang shibet baru ong kumta kan kat ba pinang shitam kat ba fi shakri utrai wangan pen chat bore pingan pen scam ye fi bat da si sha wangan pen jana ye fi ani kat ba pinang shakri utrai kat ta utrai unang pen chat bore fi unang pen kup ye fi da ka bor kat pinang shakri utrai kat ta unang pen scam ro ya kata kan nongrem ya kata ka jing shakri ge jong fi bat kat wa pinang shakri ya u kum taru nang penjanai ya fi te kum no ka jing pen shai bor kawan ka dai lang ba ka jing shakri ka jing pen scam kawan lang ba kata ka jing ne ka jong fi ka jing shakri bat kata ka jing pen shai bor ka jing penjanai baro kawan ha ba pi ne ha ka jing shakri ta dai tang ada sungu i chi sha ya fi bang ada sungu comment chi sha ya fi ba fi shakri utrai bat ya ka fi sakhi utrai ngai khublai chi sha ngayo aki khubor shibon chiram shaneng kia thu e nga ngayo sngo lagi jong iskor baha yo hat pila long ki nong plai utrai bat ha ki jing trai ki ba per ki jong pi pila long si sha ki ta ki nong plai yo jisu ai ngo utrai ba pi long om tang kita ki nong snap rai pi long kita ki nong le ya ga ktien ngida kemen si sha do kata baga jing lap ka gospel kam sim la long len ai happy baga ktien jong blairu kam sim la long len ai baga ta ka jing sha yap ke jong trai ru ha ga ding pna kam sim lalong len ai bang ada duai ba pinang yelong ki ba klanji sha pinalong sha kita ki ba pernai ki be ting sha nya ka buram ge jong blai ba pinang long si sho kita ken ki nong kit ktin sim ge jong trai mar ka babel ka kren ni kata ba trai khat e fi ba pinlong kita ki nong kit ktin sim jong u ken
Bafine kit ini kektian ke jong seem kan mau bapim dai ki Rio Madan fide ki ambassadors ki jong trai fide kita ki nong tit ktin seem ne kita ki nong mi khmat ki jong trai hagan ne ka perthai bat nganget bo trai unang karku pi ba unang ai bor pi bapinang la ban long ka jing shai jisu ang long mga ka jing shai jong ka perthai bat ha ba fi yo jisu fi yo lang ka jing shai bat finang long jing shai ha ka jing trai ki jong fi ki kam ki jong fi la ha ka pule ki jong fi ki colleges ki jong fi dan ni hagan ono ka kam hayeng asem ro finang long kita ki breu jong ka jing shai bangadanget bo trai unang ai firu ya ka bor finang la ban long ka mlo baka jing long jing im ka jong fi sha kan long kom ka mlo ban penbang ya ka na ka perthai ka jing im ka jong fi nga kren ka mlo ka de ka character ka jong fi baka ta ka jing long ka jong fi men shwa fi de bitar re men ta fi akla long bejem no men shwa fi de sha breu ba baklatiat ani kalakio ba ka jing dom shakli bat ba phimla hiru ban ma phimla hiru ban jemnot no phimla hiru ban long uba la ban penyadai namar batang sen bakla flap lakul mar ki ngasam dan na pedeng jong pi menshua tang lada kam thiang ka sha dan ni la kam bang mlu ka jenta am pi la dom yai tai nong shat fi dom ya ka lok ka jong fi dom ki kon jong fi la shu dom la ka dom la shu bitar la ka bitar ani lafi kita ki jing bambiang ki bahe and tang ki ba khandit rutai teng ba malum malaro am ani la shukiu jing bitar remeta film long sukumta ai ngu utrai nam ta kata bat kanget bu try unang ai bore fi de breu si shaman chau bam judan jing snow bam judan jing it bam judan kano kata ka jing snow men sim ne kata ka jing snow sen ai non remeta fila shiu snow sen ai bet fila de si shau breu ba dap da ka jing ai ke jong try men shwa fi de breu uba film dan ya ke jing sebun men ta fila de bas sebun ha cha fi de ba khap nap hagi ek barok fi de ba khap nap remeta fila long ba bas sebun men shwa la tang ja ke la susi tang ja ke la shep tieng tang ja ke la do men sim remeta film long shu kum ta film perwa shu namar bangai i bo men sim ba ko jong blay am bo men sim ba ko jong blay ula dap pa pi bo men sim ba ko jong blay ula shong sa apo jong pi ba deng ta ba ka jing ke jong pi ka long bi ka jing im jong ka jing kemen ka jing im jong ka ta ka jing sam bang ada sngo kemen si shan na ka manta ka bat nga kerpat ye fi ba fin ye snap ye ka tien ke jong blay ba fin ye snap na ka sngi shu ka sngi ba dia ka ba fin nang plet jing mut aga tien ke jong blay bat nga ngai fin nang yo bor fi snap ka tien ke jong blay bat ye shakrir u try na ka sngi na ka por shu ka por Shakri utrai lo dep kular lo pai kata wangan kerku bai yukpu jong pi ba ya ka ke jong pi ngan shim no ke jingpang na pedeng jong pi bat kanum dan kanu ka kam em ka ba kham sung bang ban ya kani ba kata ka long ban shakri ba utrai tedeng tam shakri ba utrai shakri u da ke jingkemen shakri u si sha hadu ka bakut ka sam shi spa ka khot ka ba ar ka ong tungin shakri utrai da ke jingkemen baling shakri u namar bangi sngongo u bangi sngo iet u namar ba ya kata ka bulale ka jim dan mano bulale tadai tangi sungu it chi sai trai atau afinang it chi shu yu namar ro it chwa ma u pi barka de kata nga kwa ban ong pi ba tang long fi ki breki ki bas sungu yu trai bagi shakri yu blade ka jingkemen da ka jingkloit men sim om da ka jingknyum om da kata ka men sim ka ba ku hiu la ne kata ka men sim ka ba bamban se shakri utrai da ka jing lai lo shakri utrai da ka jing songo ba da ka jing kemen banganget ru utrai upet ya ka file ka filong bat lang ba jong pi si sha ka beneng kemen namar balang ba jong pi penso bahai utrai bat lang ba jong pi ki wei da ki yu jisu hagani ka perthai lang ba jong pi ka jing it ka jong pi ka jing suk ka jing kemen ka jong pi ta ka jing ya sha ka jong pi ka ta ka jing yai ne ka jong pi ka ta ka jing sbon ka jong pi ka jing ba ka jong pi ka ta ka jing jem not ka jong pi ka bor haladi ka ba fi dan kapan pau si saya jisu hagani ka pertai lamba jong fi pato ai finang yai long ki bri ki berap da ka jing it ki bale bha ba ki bri ki bale bha it ki nong shun ro ngakwa long fi tadeng tau trai nang kerkui fi ngin se sham kwa ban duai na ka banta jong fi bo ble nang le ki kamba kraw pala bo trai nang pen sla fi bo trai nang pendap fi da ka bor ka jongo manganget trai un
nang pendan kami ke jing im ke jong fi tong ya dua ke ni ke por ka menta try ni ke por nga dap ke jing kemen sno ba cry me yo banai ni ke tien go try ni ke kon ke jame ke ni ke sngi menta men ni ke ku try ni ke kon ke be shash kor ke tien ke be snap ke tien ber chi cha ke tien ke jame ke long jing ba mi ki ban ai bor ke ni ke sngi mga da dua nga de ke ku ni ke kon ke jame kinang ya na ke jinget ban ka bor kin ya na ke jing job ang ni ke sngi try ke ku fi ha ka ko ke khya ka try ke ta ka pule ke dang le ke chufi na dong shadong try un ke ku fi ki kon ki ti jong fi ha baro ki benta utrai nang kan tiu ki hallelujah bag da nget nga da dua fi nang long ro ki ba dap da ka bor ki ba klan da ke jong try ya ka fi nang la ban shakri ban yaro yu try ban money o tat do sngi ke jing wan ke jong nga da dua nga da ke ku fi pin long ke jing ke ku ro ha ka tengu jisu nang pen amen amen try nang ke ku fi nang pen kya fi nang pen ko fi nang pen chat bor fi nang la ban shakri try ha do ke sngi ke jing wan ke jo play ke jing song lon kat fi ku bless you bon amen